Ko belai pi berok sa kani ke YouTube channel na tiar ke jing hikai. Kani ke ke video ko balai. Bat ha kani ke video ko balai ngan pen i pi. Kum no pin code, ba pin paste ya ki file ki jong pi. Bat hang no ki file jong pi ru ki dan. Te menta kani ka ha ke video ko ba ar. Ngila asna kani ka wei ke folder kani na tiar ke jing hikai. Kadon ko wei ke jing roi hang ni hapo tang bengila delete ya ka la da piken mau. Te menta ngan pen i pi kum no ba pin code pat ba pin tab yang ye ketu jing roi hang ni hapo na tiar ke jing hikai nang kong pi don kam ban tab yo open drive jong pi hapo ke CPU pin sia i ba un semi open drive jong pi hang ni te to ngin ya am te menta ne open drive jong pi de bila ada tab un semi kum ni la pikin mau pi de ban klik hang ni open folder to view file nang ta kini ke jing roi hang ni nga kwa ban code ya ka da ha bangi code ka bomot ngim kwa shu ba kani ke jing roi kan don ha po open drive te ngi code nang ni ban ngi paste pat hang ni la pikin mau ha ka tu sisin nga copy nang ni ban nga paste hang ni nga claim ya ka tu code copy ka mot ba mentang nga copy ka ni ka jing mut ba how uni open drive ru kan don hi ka ni ke jing roi hang ni hanga hapo computer ru kan don ni ke jing roi te habang code pat ka bomot ngan code ya ka na open drive ka bomot ngam kwa shu ba kan don open drive pat kan don no hang ni hapo ka folder jong hang ni hapo computer te ka banang kong habala play ka computer kum ni pide ban lej hapo ka ni ka computer ban page ka ai ka badon hang ni hapo da bila play ka ni pin sia i badon ka ni ka local disk C ka D ka E bat ka F uni removable udai open drive to ubanga tab mentat te ngala la ban eject yo ni ngan eject shwa yo ni namar ngam don kam sho te mentala long ban say yo ni open drive te hapo hang ni pin i ki local disk D ka E bat ka F hapo hang ni pila ban tab ki kino ki file ki jong pi laki dai ki documents ne ki shithi ne ki ba type ki jing roi ki video kino ki file pila ban tab hang ni hapo te mentang ngan play ka ni ka local disk F hang ni hapo local disk F ki don kini ki folder ki bangasna par hapo hang ni ki folder ka wei na kini ka dai ka na thiar ki jing hikai par hapo hang ni ki don ki video ki bangasna na ka banta jong pi te kini hapo hang ni pila ban store kino ki chat files ki ba pi kwa ban bo hang ni hapo computer te tangkum to ya kani ka video nang kong le bikin man pun kan ma biang pi ya hapo my computer pila ban play ha kono ka file kini pi i bang la dap namar ngala dap tab la bon tli ki file te shubo menta ka computer ba pidang thet kini kin thli baro te pila ban tab kino ki chat file kino ki video ki jing roi kino ki chat file ki ba pi kwa ban tab te hakasi pat wajut tab namar balai bang ong wajut tab hakasi namar dala do ka computer jong pi baro kini ki badon hakasi kin jalot te pinum yo shu ki te nakata ka daw shwa ba kan do ka computer jong pi tab waju tab hapo kasi bo ba hapo ka D ke E pat ke F ko play shibon